Pointing others to the eternal road. Pdiang sngewbha ïa phi sa shisien ha ka kyrteng ka jong U Trai Nongpynim jong ngi U Jisu Khrist. Ba kumjuh ïa phi baroh kiba na ïing, ba U Trai un nang kyrkhu ïa phi katba phi nang sngap ïa ka ktien ka jong U Blei. Ka ktien ka jong U Blei ka ong kumne. Ngi pule Ïoannis lynnong kaba 6, kane ka dkhot kaba 6 ka ong kumne. Ïa kane te u la ong ban tynjuh ïa u, namar u la tip hi ïa kaei ba un sa leh. U Trai u tynjuh. Sngewtynnat ban ïoh jingtynjuh. Ha? Sngewtynnat ban shah tynjuh. Em, sngewtynnat. Ha? Sngewtynnat ban shah tynjuh. Ha? Sngewtynnat ban shah tynjuh. Ha, ban shah test. Sngewtynnat em? Ngeit bun hapdeng jong ngi ngim ni ban shah tynjuh. Namar kumta ki don ki khynnah ba shah tynjuh, namar ki la ïa pule baroh shi snem, ki shah tynjuh kein mo, lada ka dei ha ka 12 ne ha ka 10, ki shah tynjuh mynta ki don ha ka exam, bun kiba ïashri. Hynrei da la pass pat nangne, ka don ka promotion, ka don kaei, ka jingkiew kyrdan. 10 la poi 11, ki 12 ki la leit mo sha ki degree level ka jong ki. Nga ngeit ba ka jingtynjuh kam long kaba sngewtynnat, hynrei U Trai u sngewbang ban tynjuh. Kane ka jingjia ka long kumne. Dkhot ba 6 ter ter, phin da pule shuwa ïa kata, ngi i ba U Jisu u ïalap ïa kita ki briew ha kata ka jaka, ba ynda u la ïalap u la isynei ïa ki namar ba ki la thngan, ba hadien nangta u tynjuh pat ïa ki synran. Hadien ka jinghikai ka wan ka jingtynjuh. Ïaroh ïa U Trai. Hadien ba phi la ïohsngew ïa ka ktien ka jong U Blei kan wan beit ka jingtynjuh, kata la thikna beit. Sngewtynnat ban shah tynjuh. Tang ba nga kwah ban ong ïa phi ba U Blei jong ngi u dei U Blei uba sngewbang ban tynjuh. U sngewbang ban tynjuh namar uta uban rung sha bneng em. U Blei u hap tynjuh shuwa ho, ba kumno. Hynrei u la tip pat ïa kaei kaba un leh lada u tynjuh ma kane ruh. Ka Baibl ka ïathuh ïa ngi hangne, hadien kine kiei kiei ruh Jisu u la leit noh sha shiliang ka duriaw Galilea, kaba long ka duriaw Tiberias ruh. Bad u paidbah ba bun u la bud ïa u, naba ki la ïohi ïa ki kam bah kiba u la leh ha kiba pang. U Jisu te u la leit kiew sha u lum bad hangta u la shong lem bad ki synran jong u. Te ka niam jinglait ka jingkhawai niam jong ki Jiw ka la jan. Haba u Jisu te u la khmied ïa la ki khmat, u la ïohi uta u paidbah ba bun, u la wan ha u, u la ong ha u Philip, nangno ngin ïa thied kpu ba kine kin ïa bam? Nangno ngin ïa thied kpu ba kine ki paidbah kin ïa bam? Thied kpu? Pisa pat ïoh nano? Jisu, phi tip em? Kat une u paidbah. Kat une u paidbah phi ong thied kpu. Mano phi ai pisa ïa ngi, Trai? Te dei hangta ba ka la don ka jingkren hangne, ka dkhot ba 7 ka ong, Philip u la ïathuh, 200 sukaw kpu un ym dap ïa ki. Lada don 200 sukaw ma kane ruh ngim pat dap te ban thied ban pyndap ïa kine ki briew. Katno ngut kumto ki don? 5000. Phi la ju khot khawai 5000 ngut? Trai wan kham miet te trai ïoh tang ka shyieng hi. Tang 500 ruh te pyrthei rem mynta te ka la eh te. Te 5000. 5000 ka la dei kaba bun palat. Ha ka por Covid tang 50 te sngewtynnat. Don kiba ïa kyntiew kurim ha ka por Covid ki ong te subang, ki la pynlang 10 lak, ki lut tang kumba 2 lak, te la siew 8 lak. Ong da dei wan biang por Covid te sngewtynnat ban ïa kyntiew kurim namar ba 50 ngut maximum, 25 ïing kynthei, 25 ïing shynrang. Sngewtynnat. Ba dei hangta bun kine ki sngi ki briew ki ong eh ban ïathoh te shi hap ka hap noh la biang hi. Namar balei? Ani ban bsa ka dei u paidbah ha ka jingkhawai mynta lei peit seh. Sa ka shna video ring video peit ani mo competition pyni shi juti. Pyni shi ka dress. Baje ni. Kata ka dei ka style em. Te pyni kumto ba khreh ba khrum da kumta hi. Te lada ym ïoh ring video trai kumto i bang hi kata ka jingïathoh. Baroh ki leh em na te. Hadien nangta ani mo. Sa ka kali, leit da ka kali kaba kumno. Te hadien nangta mih ning jingïaseng ruh kumno. Ngin leit u kiek uba katno mala. Hadien nangta don kiba ai sha tang ka dor jong ka sha ruh em. Don kiba kheiñ haduh 800, 900, shi pila. 50 ngut la bun da. Te dei ta u Jisu u tynjuh ïa kine ki synran, u ong, ai bam ïa kine ki briew. U la khmih ïa khmat, u la ïohi paidbah ba bun wan ha u, u la ong, ko Philip, nangno ngin ïa thied kpu ba kine kin ïa bam? Nangno ngin ïa thied kpu ba kine kin ïa bam? U Philip u ong, 200 sulkar ym pat dap te Trai, naei ngin ïa thied, ngi khlem order lypa. Lada don ma kane kata ka pisa ruh, shu order beit kumto kumto, Trai, don hi ba shet lypa kata. Don ki por ba leit order kyrkieh kyrkieh kham bun, ki ong, ni khlem ong lypa te ngi khlem shet haduh kata. Ma, lada phi la ong lypa te hooid seh. Ba u Jisu kynsan kynsan u ong, khie leit thied 5000. Nai, ka por myndai lei te dukan pat don kumba don mynta. Ki bakery lane ki restaurant ki, ym pat don phi kumba don mynta. Te mano ban pynkhreh lypa kat uta u paidbah? Hynrei u Jisu u ong, nangno ngin ïa thied kpu ba kine kin ïa bam? Philip u la ïathuh, 200 sulkar kpu kin ym dap ba kin ïa ïoh wat tang mar khyndiat ruh. 200 sulkar, wat tang ban ïoh mar khyndiat ruh Trai, mar shi dait, mar shi shiit ruh. Ym dap hi Trai. Nga sngewtynnat ïa kane ka ktien, ïa kane te u la ong ban tynjuh ïa u, namar u la tip hi ïa kaei kaba un sa leh. Kaba mut hi, u Trai u la don lypa ïa ka jingmut, ïa kaei kaba un sa leh. Te dei hangta lada u phah ïa ngi ban leh kano kano ka kam, bun sien em ka heh than kata ha khmat jong ngi. Ha khmat jong u Philip ka la dei ka kam bah, ka kam san kat kata, kaba u ong ba kam lah shuh ban sngewthuh, ngam lah shuh ban peiphang, me phah kat ïa kane ka kam kaba shu long kyrkieh kyrkieh, bad ïa kaban bsa ïa kita ki 5000, ani ka jingmut briew ka jong, ka jinglah briew te ym lah shuh, u ong. Nga kwah ban ong ïa phi ba u Trai u khlem phah ïa kaba heh, ïa kaba u shu ong khie leit leh ma phi. U Trai un ym phah ban ong beit ïa u Philip khie leh ma me. U ong nga don nadien ma nga, nga tip ngan sa leh ma nga. Amen. Te dei hangta haba ngi shakri ïa U Blei, kynmaw ïa kane kawei, U Blei un ym phah ïa ngi ba ngi ngin leh. U phah ïa ngi ba ngi ngin leh da kaba ong ngan kyrshan ma nga nadien jong phi. Amen. Te dei hangta haba U Blei tynjuh ïa ngi, un ym tynjuh ba ong leh hi ma phi. U ong khie leh sha ma phi, ngan sa peit nga hadien. Ïa kaba phi phim lah shuh ngan leh ma nga. Amen. Te lada U Trai u tynjuh, ong praise the Lord. Namar ka dei ha ka por jong jingtynjuh ba U Blei u treikam. Lada ym don jingtynjuh em, ngin ym ïohi ïa ka kti ka jong U Blei. Te haba U Trai u kwah ban tynjuh ïa ka jingim jong ngi, ong Trai tynjuh, namar nga tip ba ngan ym lah hi ban leh marwei, nga tip men don beit nadien jong nga ïa kaba me men ïarap. Pyrkhat phi u Shadrach, Meshach, Abednego la tynjuh ïa ki da kaei? Da ka ding. Ki ong leit beit, ym lei lei. Ma ngi tip une U Trai ba ngi shakri u don nadien jong ngi, un sa kyrshan ïa ngi, un sa pynlait ïa ngi. Bad phi U Trai jong ngi em u don beit ha man la ki situation. Lada dei u Gideon u mih kum u shipai. U ong nga dei u captain. Ma ngi leh thma nga u mih kum u captain. U Shadrach, Meshach, Abednego ha ka ding u ïaid ha ka ding. Phi peit ïa kaei ha ka ktien ka jong U Blei. Kito kiba ïaid, kito ki arngut ki synran kiba ïaid napoh Jerusalem sha Emmaus, ki ïaid ha ka lynti 7 mail. U Jisu ruh u ïaid lang bad ki. Ka mut haba ïaid, u ïaid lang ha ka thma, u long kum shipai, lada dei ha ka ding, u long kumta, u ïaid lang ha ka ding. Ha kano kano ka jingïaid lynti ka jong ngi em, U Blei un ïaid lang kumta. Lada ngi pang ngi shitom, U Trai un wan kum doktor. Lada ngi kyrduh un wan kum ka bank. Katno phi donkam. Lane ym dei kum ka bank, lehse un wan kum ka parduyong. Tih na nga, u ong. Nga kynmaw don ïathuh khana ïa nga mynnin. Ong ha ka por mynshuwa na, ba dang ïaid ha duyong em. Ki don kito kiba ïatrei duyong shatai ki wan buh khun na hato ka jaka ïalehkai te poh Police Bazar. Buh la ka buh, phi tip sien lehkai em. Shi lak, shi lak arphew na khlem kheiñ snep. Khlem don jingkheiñ. Lehkai khun to baroh shi sngi, leit dei leit shopping kat shaba, kaba mo leit shopping to baroh shi sngi buh beit khun hangto. Ki lehkai ki khun tang shi lehkai te. Shi lak, shi lak shiteng ki nang pynlut. Kata ka jingriewspah. Te nangta haba ngi kyrduh, U Trai u long kum kaei? Kum par dewïong. Ïaroh ïa U Trai. He. Shisha sa Trai. Nga kwah ban ong ïa phi. Une U Trai, U Trai ba ngi shakri, u dei U Trai uba la tip lypa ïa kaei kaba un sa leh. Te nangta haba u khot ïa ngi, un ym khot ïa ngi ba ha ka lynti kaba suk. Bun ki briew ki phone ïa nga, "Pastor, nga dang mutdur beit da bud ïa U Jisu, kan suk ka jingim?" U Trai u ong, "Phi bud ïa nga, phi tharai kan suk, kan ym suk. Phin shah tynjuh shuwa." Te nangta bun kiba shakri U Trai ki ong, "Ngi ïeh noh ïa ka pyrthei, ngi bud ïa U Trai." Ani ha ka pyrthei ki pahuh, mar shen bud ïa U Trai, kan jingeh beit na kamon na kadiang, shu tyngkhuh mawsiang beit. Ym lei lei ong kata ka dei jingtynjuh. Tynjuh ruh kano ngam shu lah shah shong. Ym lei lei, ka Baibl ka ong ïa kata ba ki jingtynjuh kim wan, ha? Ïa kaba u briew um lah. Namar U Blei u ong nga lah. Ki jingtynjuh ki wan. U Blei un tynjuh katba uta u briew u lah ban shah. Un ym tynjuh palat ruh. Te nangta kwah ban ong ïa phi ha kane ka sngi. U Trai u tynjuh ïa u Philip. U tynjuh ïa u Philip. Philip la kata khlieh, u ong, "Shano ïoh pisa? Shano ïoh pisa kat kane ban bsa?" Hynrei U Trai u la dep tip lypa ïa kaei kaba un sa leh. Nga ngeit U Trai u la tip lypa ruh ba un don uta u khynnah ha kata. Ba u tip ba don tang ar tylli ki dohkha bad san tylli ki kpu. Bad haba la wanrah hangta, ka Baibl ka ong hangne. Te uwei u synran jong u Andrew, u para u Simon Petros, u la ong, "U don uwei u khynnah hangne, u don san tylli ki kpu barli bad ar tylli ki dohkha. Hynrei kita ki long aïu hapdeng katne katne? Long aïu hapdeng katne katne? Ar tylli dohkha, san tylli ki kpu. Ïa ki 5000. Long aïu kane? Tang ban bam marwei ruh ym dap. Long aïu?" Te Jisu u la ong, "To pynshong shaniah ïa ki briew." Bad mynta shibun phlang kata ka jaka. Kumta kita ki briew ki la shong shaniah ha ka jingkheiñ kumba 5000. Kaei kaba jia hangne? Kwah ban ong ïa phi em. Ka Baibl ka ong kumno? Wat ju ñiewbeiñ ïa i jingsdang iba rit. Te nangta wat ñiewbeiñ ïa kiei kiei kiba rit kiba U Blei u leh ha ka jingim ka jong phi. Wat ñiewbeiñ. Ki don beit ki kambah kiba U Blei u leh ha ka jingim jong phi. Wat mutdur ba U Blei u leh da ki kambah kiba heh beit. Un shu leh beit sbuk syn leh. Hynrei kaei kaba phi don em, da kata un leh. U Trai u tynjuh ïa u Moses. U ong, "Me treh ban leit?" Moses u ong, "Ngam treh ban leit." U ong, "Kumno ngan leh?" U ong, "Bret ïa u diengduh jong me." Tynjuh. Uta u diengduh u kylla bseiñ. U ong, "Thep ïa ka kti ka jong me shane sha dem." Sei, ka kylla ñiangthohlieh. U ong, "Thep biang." Sei, la jem. U Gideon u tynjuh ïa U Blei. Ym dei tang ba U Blei u tynjuh ïa ki briew, wat ki briew ki tynjuh ïa U Blei. Tang ba ka ktien jong U Blei ka ong, men ym tynjuh ïa U Trai U Blei jong me. Don ki briew ki ong, leh aïu da dih kiad. Peit kito na ki bym ju dih, ki pang te. Nga ïohi tu uwei u dih kiad em, u dih kumto, dih ro, klak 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 na, thoh u Liquor King na. Ong biang, dang dih ma u. Katno sngi ba u lah ban dih. Ym lei lei nga ba khlaiñ, liver jong nga ba khlaiñ. Katno sngi dih. Ngim long ban tynjuh. U Blei u lah ban tynjuh ïa ngi. Hynrei kam dei ïa ngi ba ngin tynjuh ïa U Blei. Amen. U Jisu u ong kumno? U Soitan u ong ïa u Jisu, kynthih nangne shathie. Lada me kynthih, ki sa wan ki angel ban rah ïa me ha ki kti ki jong me. Men ym jynthut ki kjat ha u maw. U Jisu u ong, naba la thoh, mem bit ban tynjuh ba U Trai U Blei jong me. Te nangta lehse don hapdeng jong phi ha kane ka sngi phi ïaid hapdeng ka jingtynjuh, phi shakri U Trai, phi don hapdeng ka jingkyrduh ha ka jingim ka jong phi. Ka kam kam long, ka jingtrei phi duh noh. Lehse ha ïing ki nang wan ki jingeh, ki jingïaleh, ki jingjynjar kiba har rukom. Ki wan kita ki jingkyrduh kiba bun jait. Wan ki jingpang, wan ki jingshitom. Wan ki jingeh, ki jingïaleh kiba bun, ba phi khlem poi pyrkhat, phi khlem expect ba kine ki jingeh ki wan. Phi khmih lynti ba lada phi phai sha U Trai, phi bud ïa U Jisu ba une u lok jong phi ruh un phai lang, hynrei u nang eh pynban. U nang shatar pynban, u nang eh dohnud palat kum Pharaoh. Teng teng phi ong ni, la shu shong, la shong man kato la biang. Ngi kwah ban ong ïa phi kane ka sngi, U Trai u la tip lypa ïa kaei ba un leh ha ka jingim jong phi. Amen. U la tip lypa ïa kaei kaba un sa leh. Te nangta phi shakri U Blei, shakri beit. Bud la ka bud beit ïa u. Pyndonburom ïa u ha kiei kiei baroh. Phi ïoh ïa ka sngi, phi ïoh ïa u bnai, phi ïoh ïa ka lyer, phi ïoh ïa u shyiap, phi ïoh ïa ka khyndew, phi ïoh ïa ka ïing ka sem, ainguh. Ïoh jingjynjar, ainguh. Ong Trai, nga tip ba ka dei ha kane ka jingjynjar ngan ïohi ki kam ba kiba khraw ki jong me. Amen. Wat ong balei ïa nga kumne. Ka Baibl ka ong ïa kata, ngin pule. Ba ka ktien ka jong U Blei ka ong. Ngi pule ka shithi kaba nyngkong sha ki Korinth, ka lynnong kaba 10, ka dkhot 13, ka kren ka ong kumne. Ka ong, ka jingtynjuh kam shym la ngat ha phi, hynrei tang ba u briew u lah ban shah, hynrei U Blei u long uba lah ban shaniah, uban ym shah ba un tynjuh ïa phi tam ïa kata kaba phi lah, hynrei ryngkat bad kata ka jingtynjuh un thaw ruh bad ka lad ban lait, khnang ba phi lah ban shah ïa ka. Haba don ka jingtynjuh, U Trai u ong, nga la pynkhreh lypa ka lad ruh ba phin lait. Amen. Haba ka don ka jingtynjuh, phin ym sahkut sah ka jingtynjuh, namar U Blei u la dep tip lypa ïa kaei kaba un leh. Ïaroh ïa U Trai. U la tip lypa ïa kaei kaba un leh. Te dei hangta ngim donkam ban sheptieng ïano ïano. Lei ngim dei than ban ïakren ïano ïano. Ha kine ki sngi shu sngew ïakren tang ki politics beit. Por ïalap election shu sngew beit tang shu ïalap beit. Tang ïa election. Hynrei nga kwah ban ong ïa phi, ka dei ïa ngi ban shu kren beit tang shaphang U Trai. Amen. Balei kata government kumta, balei ïa leh kumta. Oh, la lait phet u sing na pok na ïu. Na lait mkra na. Oh. Kam dei ngi ba ngin ïakren ïa kita kiei kiei baroh. Tang kane kaba ngi dei ban ainguh, ngim lah te ban ainguh. Ngim pat lah hi ruh ban ainguh. Te ka dei kata ba ngin shu ainguh beit ïa U Trai kiei kiei baroh. La ka dei ka kam ngin ainguh. Ha ka jingtrei ngin ainguh, ha ka jingïaleh ngin ainguh, ha ka jingkyrkhu ngin ainguh, ha kiei kiei baroh ka ktien jong U Blei ka ong ai ka jingnguh namar kane ka long ka mon ka jong U Blei Khrist Jisu sha phi. Amen. Kane ka lyer phi ïoh ei? Ïoh ei em ka lyer? Thied ne da cylinder katno? Oxygen katno? Shi cylinder. Katno? Por Covid ma kane ïoh ei sa tu cylinder? Barem ha oxygen, kata ruh duplicate kato. Da kheiñ lei kane ka oxygen kaba U Blei u ai em lah thied ra kane. Ka rem palat. Namar ngi ring mynsiem mynta la katno? Nano mar mih blood na kpoh kmie la ring oxygen. Phi ainguh ïa kane ka oxygen ba U Blei u ai phi. Ne ban ong beit ni Trai. Nga i don tu briew ba ong ba ngam don kali. Ngan jingïaseng ngam don kali. Da ïoh nga te mo da ka airplane te. Ngan poi jingïaseng noh man ka sngi. Don tu wei briew pat ong ani ba phi don kali ni nga tang da cycle la biang phi. Tynnat ani kali jong phi. Ong de pleng tynnat kali. Uta ba ñiah cycle pat ong kumno? Te nga tang ka bai bus. Wan sa ta ka wei pat ni phi ïoh cycle em ngam don te tang cycle ruh na. Ngan ïoh tang ka tang ïoh pisa bai bus la biang. Hadien nangta u ong ba ani, uta wei pat bym don pisa bai bus em u hap ïaid ka kjat. U ong ba ani nga tang pisa bai bus ngam don. U thnum ne. Don sa ta ka wei pat u dkoh u ong nga tang kjat ym don ne. At least phi don em kjat te. Long ïa kaei kaei kaba ngi don em ngim ju hun ne, ngi shu complain beit ïa U Blei. Da don kawei ka lok ruh Trai Blei ai tang kawei ka lok. Balei? Ngam hun. Te dei tang ngi dei ban shu ainguh beit ïa ka jingshisha. Namar U Blei u la dep tip lypa ïa kaei kaba ngi don em, u la dep tip lypa ïa kaei kaba un sa leh. Amen. Te dei tang kwah ban ong ïa phi. Peit kine ki briew nga ni kren kata mynnin ka sngi. Kine ki briew em ki bym tip ïa U Blei. Pyrkhat ki nang ban ainguh ïa U Blei. La ka dei ha ka kam ruh. Kano ngut ngi burom ïa ka kam. Ñiah kali briew te. Oh, kali malik tang leh kat ba mon. Pynher jong ngi. Pynjom beit, pynkit kput beit into. Malik pli te mi. Kali te pli da nang man kren te long ni ba phi la leh palat phi ïa nga. Ïoh malik babha ruh ym ju hun. Ïoh malik basniew ruh ym ju hun. Ïoh ïa ka kam ruh ym hun. Ni rit than ni tulop. Ni tulop. Ngan shu trei tang ban dep. Ym ju hun ne. U Blei u ong ai phi na ka kam kaba rit, nga tynjuh ïa phi, namar nga mut ban ai ka kam kaba heh bha ïa phi. Te lada ym tang ini kam barit ruh phim hun de, ngan ai kumno kam kaba heh. Mynta ka sngi ngi ha ka news, ki big companies em, ki beh kam ïa ki briew em. Mynta ka sngi da ki phew phew hajar. Ki company ba heh ba heh, ki Amazon, kumba katno 20,000 ngut ne ki beh kam. Peit ki bun kine ki Google ka beh kam 13,000 ne katno ne. Ter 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 ong ani ne ki briew ki duh kam duh kane kane. Kine leh kumno? Don ki briew kiba la shim loan, lehse ki trei ha tu company, ki ong la shim loan. Da kaba ngi ïoh tulop ne ngi sa siew, mynta shah beh kam em kin siew da kaei? Tension. Lada ki shah beh, lada ym don U Trai, ki ban jia. Ba bun kin commit suicide. Te nga kwah ban ong ïa phi kane ka sngi. Lada phi don bad U Trai, tip lypa ba U Trai u don ban leh ïa kiei kiei mynta ka jingim jong phi. Amen. Ka daw wat khuslai ka jingim ka jong phi. Wat khuslai kaei phi bam, kaei phi dih, kaei phi kup ka jingim jong phi. Wat nga la tip, ong U Trai. Nga la tip. Nga la tip. Da shu peit da ka khmat da teng mi la long. 5,000 kine phah basa. Ïoh pat hadien, ïoh tang ar tylli kita ki dohkha, san tylli ki kpu. Kata ruh ong ïa dait kumno te. U Blei jong ngi u leh ïa ki kam em, ïa kaba ym pat ju i mynno mynno. Te nangta phi ïoh ïa ka lyer, ai nguh ïa U Blei. Phi khie mynstep mo, ni ai nguh Trai ba don oxygen. Wat dong re ni Trai. Ta sngi hap dei trei. Ai nguh tang ban la im ruh. Amen. Lada ki don ki jingeh ki barit, phin i kam ba i barit. Lada phi i ki kam, lada phi i kita ki jingeh kiba heh, phin i beit ïa ki kam ba kiba khraw jong U Blei. Namar U Blei em u kham khraw ban ïa kiei kiei baroh. Amen. Pyrkhat phi une u jingbam u roi kumno phi? Ka dohkha ka roi kumno? Ka diah u kpu. Mih meng phluit trei la kyndit tu kitu ki synran. Ode ki ong. Ka diah re, he, mih biang, he, he. Mih biang. Trei por ba sam trei, long mih lehkai sam. Ta ka daw 5,000 khlem thait. Namar kim pat ju i kum kata ka kam ba mynno mynno. Peit teme, peit teme, peit. Oh, ngar teme. Peit ki mih pu. Bad hadien ba la dep sam phi tip. Kata kam ba khlem jia shuh pat. Nda la ïa kdang lo baroh, la ïa jreh lo baroh. Da ka diah to kpu mih shuh hi. Namar ba la dep ban pyndep, ban pynkdang ïa kita ki 5,000. U Blei un leh katkum ka jingdonkam ka jong ngi. Amen. Ta ka daw un leh ruh ha ka por ka jong u, ta ka daw ka ktien ka jong U Blei ka ong. Phin da pule na Ecclesiastes 3:11 ka ong ba U Blei u leh ïa kiei kiei baroh, u pynitynnad ïa kiei kiei baroh ha la ka aïom, mut ha ka por ka jong U Blei. Un ym leh lada ym pat dei ka aïom. Te dei tang ngim ju dei ban kyrkieh ruh ïa kiei kiei baroh. Phi shakri U Blei, shakri beit, lada ym ïoh ei, shakri beit. Namar ba kata ka jingshakri ka jong phi, ka Baibl ka ong kata, to man kyrhai man la ka sngi ha ka kam ka jong U Blei, ba kata ka jingtrei minot ka jong phi kan ym long lehnohei ha U Blei. Amen. Shakri beit. Shakri beit, lada phim i ban jia ei ruh, shakri beit, ba U Blei u tynjuh kan. Phim lah ban wan, ym don ba kylli, ka kjat U Trai u la ai em? Wan. Ai nguh ïa U Blei. Ba nga la i kata ruh. Lada phim lah shuh, don kiba wan jingïaseng shane ki bah ba ki khun jong ki em ki ïaid naduh na shatei shyiap, naduh shatei Nongmynsong. Haduh ba ki la sngewthait te. Ynda la sngewthait U Blei u ai noh da kali kan. Te lada pep noh shiteng, U Blei ong ïaid ksah da ka kjat kan baroh shi jingim. Nga i kata. Ki briew kiba ym poi pyrkhat te. Ïa ki briew kiba ngam poi pyrkhat, U Blei u kyrkhu ïa ki. Namar U Blei u i Haba la tynjuh em ki khlem thnum, ki khlem khñium, ki shakri beit ïa U Trai. Amen. Ki pyndonburom beit ïa U Trai. Wat lada ki don nod makna ruh, hynrei ki tip ki don ïa U Trai ba khraw. Amen. Te dei nangta ba nga ruh ba ngan poi haduh kane ka kyrdan, U Blei u hap tynjuh ïa nga kiba bun ki jingtynjuh. Te lada u la tynjuh ïa nga, un ym pyllait ïa phi ruh. Lada u la tynjuh ïa u Philip, un ym pyllait ïa ngi. Un tynjuh beit hi. Ïaroh ïa U Trai. Tangba U Blei un ym tynjuh palat ban ïa kaei ba ngi lah ban shah. U tip katno ngi lah. Ba u la tip lypa ruh kaei ba un leh. Nga sngewtynnat bha ïa kine ki ktien, u la tip lypa ruh kaei ba un leh. U la tip lypa. Te ka daw U Trai wan jingtynjuh, Trai nga tip me la don lypa ka plan B. Nga tip me la don lypa ka plan ba men ïarap ïa Trai, nga tip ngan leh da ki barit. Ba kata ka long ba ngan shu ngeit beit ha me, ngan shu kohnguh beit ha me, nga tip me tynjuh ïa ka nga Trai, ngan hun beit ïa kata, namar ka Baibl ka ong ïa kata. Lada ngi pule na ka Proverb 17 ka kren ïa kane ka ktien, ka Baibl ka ong kumne. 17 ka ong, ka dkhot ba 3 ka ong, u khiew pynphrang u long ïa ka rupa bad ka lawar ding ïa ka ksiar. Hynrei U Trai uba tynjuh ïa ka dohnud. U khiew pynphrang um dei uba dait thah, u dei uba khluit. Ka dei na ka bynta ka rupa. Lada wan ka jingkhluit, lada wan ka jingrhem, lada wan kita ki jingeh, ki jingtynjuh em kiba sngew kum ban meh ding. Hynrei ka dei na ka bynta ka jingkyrkhu pleng, ka la long rupa. Ba kaei ka ong ka ktien jong U Blei, ka lawar ding ïa ka ksiar. Ka mut ban pynmih ïa ka ksiar, ngi hap ban ïaid lyngba ka lawar ding. Amen. Kram ju lei lei. Ka ktien jong U Blei ka kren ïa kata, ba u Petros u ong kumne, ngi pule kane ka por shithi ba nyngkong Petros. Kane ka lynnong kaba 4, ka dkhot kaba 12, ka Baibl ka ong kumne. Ko hep ba ïeit, to wat sngewphylla phi ïa kata ka jingtynjuh ba meh ding kaba ha phi, kaba jia ïa ka ban tynjuh ïa phi, kumba ka da jia kaba khlad ïa phi. Ko hep ba ïeit, wat sngewphylla phi ïa kata ka jingtynjuh kiba meh ding kiba ha phi. Phi sngew teng teng kita ki jingtynjuh ki long kum ba meh ding. Hynrei wat sngewphylla, u ong U Trai. Kaba jia ïa ka ban tynjuh ïa phi, kumba ka da jia kaba khlad ïa phi. Phi da sngew khlad balei kat kane. Phi da sngew khlad balei ka jia ïa nga katne. Phi da sngewphylla. Ka Baibl ka ong hangne. Hynrei kumba phi ïoh bynta lem na kita ki jingshah shitom U Khrist, to kmen noh ba ha kata ka jingpynpaw ïa ka burom ka jong u, phi ruh phin ïoh kmen da ka jingkmen kaba khraw. Lada phi la ïaid ha kata ka jingtynjuh, hadien ka jingtynjuh ka don ka burom. Amen. Ïaroh ïa U Trai. Hadien ka jingtynjuh ka dei kaei? Ka wan kaei? Ong eh. Ka wan ka burom. Ka glory. Te dei tang ngi ïohi ka kambah ka jong U Blei. Ba ki da ïohi ka glory ka jong U Blei ba ka da tam haduh 12 tukri. Ym dei tang ba ki shu bam, ym dei tang ba ki shu kdang, hynrei ka da tam ruh 12 tukri. Ba nga ainguh ïa U Blei, haba U Blei u kyrkhu ïa ngi em, un kyrkhu haduh ban da tam. Amen. Un ym ai tang ban shu biang, un ai haduh ban da tam. Ban da shlei haduh ban ym ngiam jaka shuh. Lada phi ai ïa lade. Ka Baibl ka ong ïa kata, ngi pule Lukas 6:38, ka ong, to ai, to yn sa ai ha phi. Lada phi ai lad ïa lade ban shah tynjuh, U Blei un ai ha phi. Ka jingai kaba kumno pat? Te yn sa ai ruh ha phi ïa ka jingai, ïa kata ka jingthew kaba bha, ba la thingïan, ba la kri, ba la shlei de, kin thep ha ka pla jong phi. Naba da kajuh ka jingthew kaba phi thew, yn thew pat ha phi. Phi ai, yn ai pat ha phi. Ïa kaei yn ai? Ïa kata ka jingai kaba bha. U Blei u long uba bha, un ai ka jingai kaba bha ïa phi. Amen. Ym dei tang kaba bha, un ai ka jingai kaba da shlei de, kaba bha, kaba la thingïan, kaba la kri, bad kaba la shlei de. Ong ka ktien ka jong U Blei. Te dei tang ba la tynjuh ïa phi, un leh pat kumta, kumba ka ktien jong U Blei ka ong. Amen. Te daw ïa u bangeit em, ka don beit ka kambah man la ka sngi. Ïaroh ïa U Trai. Te daw phi phim ïaid marwei, kynmaw ïa kane, ba U Trai u ïaid ryngkat bad phi. Phi duna ka jingstad, U Trai un ai ka jingstad ïa phi. Wat ju ong balei nga bieit ta sneng katne katne. Balei nga fail. U Trai u ong, Ngan ai nga ka jingstad. Phi duna ka jingstad, ngan long ma nga ka jingstad. Phi long ha ka thma, ngan long ma nga shipai. Phi ïaid ha ka ding, ngan long ma nga ka ding. Phi ïaid ha ka lynti kaba sngewkynjah, ngan long nongpyntngen. Kaei kaba phi ïaid, nga tip, u ong U Trai, ba nga la tip lypa kaei kaba ngan sa leh ha ka jingim jong phi. Haba ngi don ïa U Trai, ngin khuslai ïano? Amen. Haba ngi don ïa U Trai, ngin khuslai ïano? Te daw kiba ngeit em, ki dei ban shu kmen man la ka sngi. Wat lada phim pat ïohi ma kane, te kiei kiei kiban long ruh em, kmen lypa, namar ka Baibl ka ong, Jakob lynnong nyngkong dkhot kaba 2 ka ong, to kmen noh, ko para bangeit, haba la tynjuh ïa phi. Amen. Phi rung ha college, duwai, Trai, ainguh ba nga don ha klas. Ma nga ïoh rung ha klas, Trai. Ma nga ïoh ine i nonghikai, Trai, ainguh ine ka subject, ainguh, Trai. Namar kane men sa pynlong ïa nga ka khlieh ym ka tdong. Men sa pynlong heh ïa nga. Ïaroh ïa U Trai. Kane ka jingpule ka jong nga, nga tip ba kan sa ai kam ïa nga. U Blei ngi ong dei ba khraw. Hynrei ngim nang pat ban ainguh ïa ka jingkhraw ka jong u. Te nangta ngam ong ïa phi, hynrei nga ïohi ha ka pyrthei ka long kumta. Ba ka dei ïa ngi ruh. Shu ong ba U Blei jong ngi em, bha palat. Katba u dang bha kein. Hynrei ka sa poi ka por, namar haba u ïeit ïa ngi em, un sa sneng, un sa sympat pat. Lada ngim sngewthuh ba U Blei u tynjuh ba ngin ainguh ïa kata em, lada ngi runar nalor kata em, U Blei un sneng, un sympat. Mynshuwa ka por ba wan corona te dang don ka ïing ba ngi ngin shong. Ïoh sneng sympat ïoh wan kum ha Turkey. Ïoh tang ka ïing ruh ym don re ban shong. Hap shong beit habar. Leh kumno? Lada U Trai u sneng bad te ka eh than. Balei u sneng? Namar ba runar. Ju sneng Trai, ban sympat ïa i khun ba i tipsngi. Tang kmie kpa Trai ba bieit phi shoh ïa ki khun ba tipsngi. Sympat ki khun khlem daw Trai. Wan nei mia. Kyrwit beit. Plie ong don daw ïa kin. Tang ki ba runar, namar ba ïeit, hap pynbeit, hap sneng, hap sympat. Te daw ka don ka jingïapher ïa ka jingtynjuh bad ïa ka jingsneng. Tynjuh ka dei beit, haba wan ka jingtynjuh U Trai u don ïa ka plan ban kyntiew ïa uto u briew, ban kyntiew shuh shuh. Hynrei ka jingsympat ka dei ban pynbeit ïa uto u briew. Ym dei ban kyntiew, hynrei ban pynbeit. Ba nga ngeit, to ai ba ngi ngin long ki briew. Haba wan kiei kiei baroh ngin nang ban ainguh ïa U Trai. Amen. Shu la wan biang COVID, leh kumno? Da nga sngewnguh pat ïa COVID, tip. Kawei ka liang nga sngewnguh ïa COVID, namar ba bun ki briew ki la bamut ha por COVID. Bun bha. Ong mano phi kylla mut? Ni pastor, por COVID. Ong ïaroh ïa U Trai. Mynta peit sa mynta ba la ym don COVID shuh. Ani ka jingsngew laitlan de. Da ring mynsiem ruh. Biang ïaleh pop biang. Bun kiba poi biang sha ka pop. Nga tip. Haba wan ka COVID, U Trai u la tip lypa ïa kaei kaba un sa leh. Ba ka dei kata u la pyllait ïa ngi. Bad u la pyllait ïa ngi, to ngin ai ka jingnguh sha U Blei. Amen. La tynjuh ha kata ka por, shisha la tynjuh ïa kiba bun ki briew. Bad ainguh shisha haba la tynjuh ïa ki. Ka Baibl ka ong, ki la ïoh ïa ka jingpynim. Amen. Te dei na ka ktien ka jong U Blei ka ong, to ñiew ka jingkmen suda, ko para bangeit, haba phi hap ha ka jingtynjuh kiba bun jait. Te da wan problem jingim, ong, "Thank you, Lord. Nga tip, nga tip, nga tip ba ngam long marwei, nga tip me don beit ka plan ban leh ïa ki kam ba ha jingim jong nga." Amen. Ba U Trai em u kwah ban kyrkhu ïa phi. Ong da kaba kyrkhu, ong ngan kyrkhu ïa phi. Bad da kaba pynroi ngan pynroi ïa phi. Kata ka dei ka dohnud ka jong U Blei. Um shym la bynnud ban ai wat la u jong u khun jong u. Um shym la bynnud wat ïa kata kaba khraw tam, kaba kordor tam, kaba la dei shisha ban bynnud ruh. U khlem bynnud. Phi trai un bynnud ïa kita kiwei kiei kiei pat? Un ym bynnud na bynta jong ngi. Amen. Ïaroh ïa U Trai. Te dei tang naduh mynta ka sngi kane ka dei ka khubor ïa kaba kwah ban ai sha phi ba kata ka long, nang ban ainguh. Kine ki la ïoh da ki kpu, da ki jari la ban ainguh. Ki la dei ban ainguh, Trai, don kine te Trai, khyndiat. To ngi ainguh mo, at least na kine ki 5000, tang kine khynnah bun rah jingbam, ngi ainguh. Hynrei leh ïa ine. Leh ïa ine. Hynrei U Trai haba u la ïoh, u la nguh. U Jisu u nguh, ba ka Baibl ka ong u la nguh, bad haba la nguh u ong, u kdiah ba u ong khie leit sam. Bad tang kwah ban ong ïa phi kane ka sngi. Lada phi don tang shi tyngka ha pla ruh, ainguh ïa U Blei. Namar haba phi ainguh, phi kdiah shi tyngka, kan sa roi. Amen. Amen. Ka Baibl ka ong ïa kata, la ka jingsdang ka jong phi, ka Job lynnong ba 8 dkhot ba 7 ka ong, la ka jingsdang jong phi ka long kaba rit, hynrei kaba kut jong phi kan long kaba khraw shikatdei eh. Ïaroh ïa U Trai. Phi shakri U Trai. I kum bym don ei ei. Haba U Blei u sdang, kynmaw kane kawei, ka rukom ka jong U Blei ka dei beit, haba u sdang, wat ïa ka pyrthei ruh u sdang beit na ka bym don ei ei. Hynrei u la ong to long bad ka la long. U Blei um dei ba u la thaw lypa ne ba u la don lypa u sa pynlong. Em, da ka bym don ei ei, u ong to long bad ka la long. Lada U Blei u kren em, ïa ngi u ong to long, ka la long beit. Lada u ong ïa ka eriong sangeh, ka la sangeh. Lada u ong ïa u dieng dumbur long ba la tim, u la long ba la tim shisha. Lada u ong ïa ka um ban khlawaiñ, ka khlawaiñ shisha. Lada U Trai u ong te ka long beit. Sa kaei pat ba ngin khuslai. Amen. Te la shisien U Trai u kren em, ka long beit. Ïaroh ïa U Trai. U ong ngan sa mihpat te. Mihpat em. La dep ithuh lypa u ong lai sngi ngan sa leit shapoh Jerusalem, kin sa kem ïa nga, sa pynshitom ïa nga, ngan sa ïap ruh. Ithuh lypa u ong kaba lai sngi ngan mihpat. Bad u mih shisha ho. U la tip lypa kaei ba un leh. Ki synran kim sngap, ki synran ki ong, eh, une u shu kren ïa kaei, kren ïa kaei. Sa ka Petros kam leh balang ne, ka tan ïa u Jisu sha kyndong, ong Jisu, wat ju kren bieit kumta. Shi. Kren bieit na, ïap na. Tat. Ngan ym shah, u ong. Phin peit Petros sha, te brunar sha ne. Ngan ïa kren kine ki sngi ka long beit ba shisha u Petros te brunar. Nongïew te. U long kum mafia te. Ki don ki mafia dewïong mo. Ki don ki mafia ba business. Mano mano ba wan ban pynsangeh ïa kaei, ïa kata ka jingtrei. Pynïap beit. Ba pynthut, pynïap beit. Ma ngi sha ka jingim ka jong Petros, ba u dei sha u mafia. Ba la kem ïa u Jisu, u Jisu la dep ithuh lypa te u ong sa mihpat. Hynrei u em, ngam ngeit ïa kata. U la kem ïa u Jisu, shim ïa ka wait dei mafia mut dung tu ka shipai. Ïa u Malkhus, u mait beit na ryndang, u thew na ryndang, beit ma leit noh hi ka ryndang. Long tu ka ryndang ba nang lap ma kane shapoh, hei, shapoh dam shatei mynta. U la plan beit kumtu hi. Pynleit beit na ryndang. Kynriah kumno tep, lait dei na shkor. Dkut tang ka shkor. U ong ngam sa liang dung ïa. Ïa ine. Ma sei khlem daw ruh dang ut. Sa ïa phei lei te. Mait, ut noh. Ba ka dei kata ka jinglong jong u ka long beit kumta. U khlem sngewthuh. Hynrei tad haduh U Trai u la mihpat. U ïa pdiang ïa u Mynsiem Bakhuid, u sa ngeit. Ba ka dei kata nga kwah ban ong ïa ngi ruh, to ai ba ngin ngeit ïa kaei ba U Trai u ong. U ong nga la tip lypa ïa kaei ba ngan sa leh. Amen. Te la wat ju tieng ïano ïano, wat ju tieng ïa u mrad khlaw, wat ju tieng ïano ïano. Bun ngi ba, oh, la u sa wan mrad khlaw, oh, sa wan sa shah pynshitom Khristan, sa, oh, dep shito. Kwah ban ong ïa phi. Lada ngi don ïa U Trai, u la tip lypa ïa kaei ba un sa leh. Amen. Don wi ba mynne ong, Pastor, nga te mynsiem da lei lei ruh ngam suk na. Ong ïa kaei? Ma ngan shim Aadhaar. Ong, to sngewtynnat ïa kata, phim kwah te nai shim mo. To nga ha dohnud jong phi phi la don em katno tylli. Phi ong nga ngam suk ba nga ban shim Aadhaar. Ong to ka biang kata. Ong phi don katno tylli ki ktien jong U Blei pat hapoh dohnud jong phi. Ong ta te ngam pat don. Ong te balei phim suk ïa kata ruh. Ong phi la dei ban lynga em, ngam don ktien jong U Blei ruh. Ni nga lynga. Ni nga lynga. Ïa kata bym lynga. Dei ban lynga em jingshisha bym don ktien jong U Blei. Ni Trai, ni ktien jong U Blei ngam don. Ni ngan pule noh em to. Em, ïa kata bym lynga. Kum ngi ma ngeit ngi hap ban lynga ïa kata. Ba ngam don ïa ka ktien jong U Blei nga hap ban pyndap. Shu lynga ïa kiei kiei ki bym dei ban lynga. Lynga. Lada ym don ktien jong U Blei. Nga shu ong ïa kane kawei. Lada U Trai u dei ban bishar ïa u briew sha ban rung sha bneng te, un pynïeng shu buh la mut ïa rung, ïa rung sha bneng. Trai, sangeh, sangeh to, ei, ïeng, ïeng to. Balei Jisu? Lada u kylli, kaei ka daw ba ngan shah ïa phi ban rung ne, phin ong kumno? Shu buh lada U Trai u kylli te, jingkylli te. Ïathuh ïa nga, kaei ka daw ba ngan shah ïa phi ban rung ne? Shu buh, nga dei nongpop te Trai. Nga kylli te briew, to sngew. Shu buh lada phi mut rung sha bneng, lada U Trai u bat ïa phi te, hangto u gate sha ban rung. Kaei ka daw shah ïa phi ban rung shane, phin ong kumno? Nong kumno, pastor? Ni nga te nongpop te. U nong kumta. U nongpop ïoh rung ïa sha bneng. Nong kumno ba na? Nong kumno, pastor? Oh, ïa nongpop la pynkhreh te. Ka dujok ïa nongpop. Lada phi ong nga dei nongpop te Jisu wan ïa ba bieit ïa shane. Te ka dang ïa ban tip. Namar ngi tip ïa kaei kaba U Blei un sa leh. Kumno ngi tip ïa kaei kaba un sa leh? Lada ngi tip ïa ka ktien ka jong U Blei, ïa kaei kaba un sa leh. Lada ngim don ïa kane ka ktien ka jong U Blei, ngim tip ïa kaei kaba un sa leh. Wan jingeh, la dep tad. La ïeh noh tyllai phasi te. Bun ki briew. Mar shu wan jingeh, ym tip ktien jong U Blei em, sngew ba la kut ka pyrthei. La dum mih ngaw la ngaw ta ka pyrthei. Ym tip shuh leh kumno. Hynrei U Trai u la dep ïathuh lypa kane ka ktien jong u. Hooid, ki synran ta ka por pat don kane ka ktien, kim da, hooid, ka don ka testament kaba rim. Hynrei kim da tip bha ïa kata. Ngi lei mynta ngi don bad ba rim bad ba thymmai. U Trai u la ai full set ïa ngi hangne. Te ka dei kata U Trai u la ai lut hangne. Baroh la don lut. Phi don jingjynjar, ong nga la tip ngan leh mynta, mynta, mynta. Ngi pule ktien jong U Blei hangne, ka la don lut ka jubab baroh. Te lada u bangeit haba u don ïa ka ktien, ym dei tang ba u sa tip kaei ba U Blei un sa leh, u tip ruh ba un da leh shisha kumta ruh. Amen. Te dei tang kwah ban ong phi kum ki bangeit ngi dei ban kmen man la ka sngi. Namar ka dei tang ha ka ktien ka jong U Blei ka don ka jubab. Ïaroh ïa U Trai. Tang ha ka ktien ka jong U Blei ka don ka jubab. Phin da peit na u Jeremiah 20, ka dkhot kaba 12 ka ong: Hynrei A Trai ki paid, uba tynjuh ïa ki bahok, uba ïohi ïa ki khlai bad ïa ka dohnud. To ai ngan ïohi ïa ka jingpynhiar kput jong me halor jong ki, naba ha me nga la pynpaw ïa la ka kam. U Trai u tynjuh ïano, ïa ki bapop ne ïa ki bahok? Ïa ki bahok. Ïa ki bapop u sympat. Ïa ki bahok U Trai u tynjuh. U tynjuh ban kyntiew. U tynjuh ban leh shibun shuh shuh ki kam bah. Trai ki paid uba tynjuh ïa ki bahok, uba ïohi ïa ki khlai bad ïa ka dohnud. To ai ngan ïohi ïa ka jingpynhiar kput jong me halor jong ki, naba ha me nga la pynpaw ïa la ka kam. Ba ngin ïohi beit ïa ka jingpynhiar kput ka jong U Blei ïa kita ki bor jong ka jingdum kiba wan ban ïaleh pyrshah ïa ka jingim jong ngi. Amen. Hata ki eriong u pynhiar kput u ong sangeh. Ka jah. Wan ki nongshun, ma u u long u nongïaleh. Wan ki jingïaleh na ka mon, na ka diang, na shano shano, U Trai u long ka stieh ba ka tieh ba ban kah ban da ïa ngi. Nga sngewtynnat ka Salm 91 dkhot 13 ka ong, kan ym jia kaei kaei ba sniew ïa me. Kan ym jia kaei kaei ba sniew ïa me. Kan ym wan wat tang hapoh kaei, ha ki phyllaw ïing jong me. Phyllaw ïing jaiñ jong me. Ka mut tang ha phyllaw ruh kan ym lah ban wan kata ka jingsniew ka jong u bymman, lada ngi don bad U Trai. Amen. Ai ba U Trai u nang ai ngi ïa ka ktien ka jong u. Nga sngewtynnat ban pule kane dkhot 9 ruh ka ong. Jeremiah 20 dkhot 9 ka ong, bad lada nga ong, ngan ym kren shuh shaphang jong u, ngan ym kren shuh ha ka kyrteng jong u, hangta te don ka dohnud jong nga kum ka ding kaba meh ba la set khop hapoh ki shyieng jong nga. To ai ba ka ktien ka jong U Blei ka long kumta ka ding kaba la set khop ha ka dohnud ka jong ngi. Ka dohnud jong ngi kan long kibeit kaba pluh da ka ding ka jong U Blei, kaba la set khop ne hapoh, ba ngin rhem, ba ngin ngeit, ba ngin shakri, ba ngin khmih lynti ruh ïa ki kambah ki jong U Blei man la ka sngi ka jingim jong ngi. Amen. Haleluya. Te nga kwah ban ong ïa phi, phi im na bynta U Trai, im. Bad to long phi nongphla ïa U Trai man la ka sngi. Dep shito. Don lehse ka dohnud jong phi kan ong, ba la nang kren ïa ine i bah, ïoh i mong, mat mong, dep shito. Ïoh kmen eh pat tip shano. Dei re. Kren. Teng teng U Mynsiem jong U Blei u ong, ban ong ni kong, phi don jingeh. Kwah ban duwai na bynta jong phi. Don sien te wei pastor i dang kylla ba mut bha ïathuh khana ïa nga. Oh, la long pastor te ka por nang dei tang khynnah samla. Oh, i la kmen ha. Oh, i la kynduh ïa ki paralok ïoh na. Eh, nga tip ba me don jingeh dei me. I ong ban da ong hooid te ngan pynduwai kein i ong. Te u ong na, mano ym don jingeh na, baroh khoit me don jingeh lut na. Ita, ta me la biang. Haduh mynsiem noh. Hi? Ym lei lei ïa ka jingshisha. I la dei ban duwai, ong me don jingeh me. Okay, la baroh don jingeh, te me don em tang ïa duwai. Hynrei bun sien long duh mynsiem noh, teng teng ka Soitan ka pynphai niam, teng teng kumba duh mynsiem noh te. Te dei nga kwah ban ong ïa phi, U Trai u tynjuh ïa ngi ruh. La ngin nud em ban phla ïa ka ktien ka jong u ha ki jaka baroh. Amen. Phla. Ai ba kane ka ding ka jong U Blei kaba la set khop hapoh ka dohnud jong phi kan mih na ka ktien jong phi, na ka shyntur ka jong phi, ban kren ïa U Jisu Khrist. Amen. Lada ngim kren, mano ban kren pat? Lada ngim ïalap, mano ban ïalap? Phi khmih lynti tang pastor ban tei. Ngan ym lah ban wan sha ïew jong phi. Ban wan ïew man ka sngi ban ong ban leit ïalap sha ïew. Ne ban leit ïalap shapoh ki restaurant, ne ban leit ïalap shapoh ka kali, ne ban leit ïalap sha ki shnong ki thaw, ne ngam don shata, phi don shata. Ïalap ma phi. Amen. Kano ngi don ne. Ïa don da ïa bun hangne. Lada marwei marwei ngi ïalap ha ka shi sngi em. Shi buh lada 100 ngut ngi don ne, 100 tam. Lada ngi ïalap shi sngi, shi buh lada kylla mut uwei shi sngi na ka jingïalap jong phi, next day la dei 200 te. La bun re. Na kita ki 200 shi buh lada ki ïalap sa ma ki 400 te. Na ka 400 da ïalap sa ma ki katno? 800. 800 poi 1600 la nang heh tu nambar. U Blei u peit te ïa ngi. Dei to kren na ka kren beit. To tip U Trai u la tip hi ban leh ïa kaei. Amen. U Trai u la tip lypa ïa kaei kaba un sa leh. Ba u phah ïa phi em lada phi don. Lehse phi don tang kum i dohkha khyndiat, te kpu te ka ktien kaba khyndiat te. Wat ju ñiewbeiñ ïa kata. Kumno ni, nga don tang ine, ngan ai kumno, ngan kren kumno. Ong beit, Jisu ïeit ïa phi. Jisu u ïeit ïa phi. Hynriew tylli u kpu. Amen. Ar tylli dohkha. Jisu ïeit ïa, Jisu, Jisu ïeit ïa phi. San tylli kpu. Jisu ïeit ïa phi. Amen. Jisu ïeit ïa phi, san tylli kpu. Amen, ar tylli dohkha. Amen. Nangta. Jisu ïeit ïa phi. Amen. Ha, leit noh. Ïaroh ïa U Trai. Kan sa roi kata. Tu briew ni, ym don u ïeit ïa nga. Jisu sha u ïeit ïa nga. Ba shisien phi ong kyrteng Jisu ka don ka bor ban pynim ha. Amen. Te wat ju ñiewbeiñ ïa kata kaba khyndiat kaba phi don. Namar U Trai u la tip lypa ïa kaei kaba un sa leh. Namar ka ktien ka jong U Blei kan ym mih thylli. Ba kan ym wan phai thylli hi ruh, kan roi sha kata ka jaka kaba phi phah. Amen. Kan roi. Kumba ki roi kine ki kpu bad ki dohkha, ka ktien kaba phi don kan roi. Ka jingim ka jong phi kan roi. Ka jingshakri ka jong phi kan roi. Te wat ju ñiewbeiñ ïa ita iba khyndiat phi don. Amen. Tip ïa kaei kaba U Blei un sa leh. Ïaroh ïa U Trai. Haleluya. Phi kwah ne em long ki nongphla ïa U Trai? Phi kwah ne em? Rah ka kham shajrong. Ni. Ïa pastor ïa khlieh ïalap sha ïew. Amen. Sha ïew, lei, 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 lam ngi mano ban leit? Lei, leit ma phi mano ban leit? Ha? Don? Ym don de. Da phim leit ma phi, ym don nang leit. Wat nym khmih lynti ban sa leit mano re, mano re. Kumba u Jonah u ong, ani leit ma nga kumno, phah da kiwei, la biang ïa nga te ngan leit. Sha ka leit Nineveh, u leit noh sha Tarshish. Don ïa sha Tarshish, don dohkha ba heh bha mo. Ban nguid noh syndon. Shu ainguh u dang lah ban mih ntu dohkha, la dei ban um noh syndon te ki snier jingshisha. Tangba u dang lah im nangtu. Lada U Blei u sei da uwei em. Te mut i Jonah i la um hapoh jiti dohkha. Ym treh leit em, to um noh kein me ntu hapoh dohkha. Shu ainguh ba U Blei u phah ïa u, ba u pynpoi sha ïa u ruh shapoh Nineveh. Te ba U Blei u phah ïa ngi, ai ba ngin leit. Amen. Haleluia. Trai, duwai ïa kane ka por, ko Trai, na ka bynta kine kiba sngap na ki ïing ki sem. Haleluia. Wat nym ong ba ngam long ei ei. Teng teng phi ong ngam don ei ei. Ngan long aïu na kane kaba nga nga don? U Trai u kwah tang kane kawei, ba phin aiti lut ïa lade ha U Trai. U Trai un pynroi ïa ka jingim ka jong phi. Kumba pynroi ïa ki artylli ki dohkha, san tylli ki kpu, un pynroi ïa ka jingim ka jong phi. Phin long ka jingkyrkhu ïa kiba bun. Lehse don hapdeng jong phi kane ka por, ki ïing jong phi, phi ong, ngan ai sha ka kam ka jong U Blei, nga duk palat, nga duk palat, ngam don ei ei. Phi ong ngam don ei ei, nga rit, nga duk, ngam don ei ei. Nga kwah ban ong ïa phi, U Trai um peit ïa kata ka amount. Um peit katno phi lah ban ai. Hynrei ai ïa kata kaba phi don. Lada ka dei kaba rit katno katno ruh, U Trai un pynkhraw. Un pynkhraw ïa kata ka jingai, un pynroi ïa kata ka jingai. Ba phin ïoh pdiang ruh ïa kata kaba tam, ïa kaba sah, ïa kaba shlei. Haleluia. Trai, nga duwai na ka bynta ki khun ki jong me. Nga duwai, nga kyrkhu Trai, men leh ki kam ba. Trai, nga ngeit ko Kynrad Trai. Trai, kin aiti lut la ka jong ka jingim ka jong ki sha me, A Blei, namar nga tip ba me don ban leh kiei kiei kiba khraw na ka bynta ki khun ki jong me, A Blei. Nga tip ka jingpang ka wan ïa kaba me ïoh ban pynkhiah, ba ki ïoh ban phla ïa kata ka jingpynkhiah ka jong me. Trai, nga tip ko Kynrad, ki don ha ki jingeh ko Trai, ba nga tip ïa kane kawei ban pynlait ïa ki na ka jingeh, ba ki ïoh ban phla ko Trai ïa ka kam ba ka jong me. Haleluia. Trai, ki jingeh ki jingleh ki wan ko Trai, ka long beit Trai na ka bynta ka burom ka jong me. Haleluia. Nga duwai, nga kyrkhu ïa phi. Trai, nga kyrkhu, pynsleh ïa phi. Aiti lut ïa lade ha kane ka sngi. Aiti lut. Ïam ha kata ka ïing phi don, ïam. Ïam. Trai shim ïa nga. Trai shim, pyndonkam ïa ka jingim jong phi. Phi pang, phin khiah, phin shitom, phin lait na kita ki jingeh ki jingleh baroh, phin lait lut namar U Trai u la tip lypa kaei kaba un leh. U aiti ka jingim ka jong phi ha U Trai, U Trai un leh ki kam ba. Pyndonkam ïa ka jingim ka jong phi. Haleluia. Duwai, kyrkhu ïa phi. Thank you, Jesus. Haleluia. Jesus.